Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kawai kanong pang belalai chim dawai nak outpatient department jong anong po civil hospital kalalap ya ki linkhot bilor pat hau bilor dawai belatip kerteng kum ak logal p liquid ka ni kajing lap ya ki linkhot bilor pat hau bilor dawai kalabu jing mai ka koi ka kya jong kinong pang ki belalai chim dawai nak ni hospital tang shu jing tip halor kani hak ar penyo trek unai luar arja pulai ki rekhot jong khasi students union nong po circle hapo kajing lam jong jang sekretari upaya shan lang kharshan lor Kila lit pini kedua yung medical superintendent jong ka civil hospital nong po Dr. T.S. Momen ban pancing pencahaya lor ka jinglap ya ki lingkot yet hapo bilor dawai Kaki isu kala dawa ya ki bor peniat jong ka hospital ban thong da ka jing toket halor ka ni bat ban pensange shwa mardor ban sam ya kini ka dawai syaki pat bak. WD pentasni makliang jungi ka khasi student union nopo circle nilawan mani kenduk ya district medical health officer ne po nopo possible stal nopo adin ka jing yo complain aba kiwe longkumi nane nopo ka nopo area hi iwan mentit dawai benon sim dawai nang ne nopo possible stal nopo ya dawai klung hapo jong ubilor dawai pat hapor bai lade pendi sisen namar ka jadi ko man pendi sisen step mensingi berjanmian men step lade pendi itu dawai pat habang mensingi pat pendi yang di the dawai po semoy adin kejing the jing dawai po semoy de ilapat ba ya po yo tu dawai po semoy don de bilor pai ha tu dawai dah bede berkata nak yang jing beseng di merio komplain ya singkha kan merdor bat ngilawan no mentak singi ben kendung ya district medical health officer ne po civil stal po bat nak yang jungi ni lai kran bat ki bor berdipek jong panek civil ne budi metro bangi lapha pan persengi no hayung ne dawai ba persengi ka supply hang ne po ka jela jungi yau de dawai bagi di biniak chor inquiry ba hadu hadin baladep ban kut inquiry law ne dawai bit ulong ne umlong ban pendau ban penkam syaki pajba nomor kompetitif menta baya ki hospital sarkar ki government hospital kinlap baya ki dawai ki dasin ki bagi ai ki ju ai baik da ki dawai ki batat ki generic medicine kim ju ai ki brand medicine ki ba khambha kum ki long ha ki private pharmacy ki hospital private pinyo ki dawai ki babha ki dawai ki ba hamram ndai ha ki government hospital pat kin ai bi dawai ki ba di dawai tat lap nong namar ba ki de ki dawai ai de ka ai ka ba long pat ke jingma ya ki duk ki suk namar ki bawan cha hospital sarkar sya ki civil hospital kindai bek tang ki bru ki ba syam jenjar ki bawan nak linging beduk besuk namar ba kadai ka hospital na benda ki jongki ki ba syam jenjar de ka sarkar pat kamdi ban kinsting lane kamdi ban chulet tang dem tang ba kadai ki ta ka hospital sarkar bagin ai kita ki dawai ai kin ai ki dawai ki ba mulum mala namar ba kadai pat ke jing imbreu la jai ai ya ke jing imbreu muno ban simi ba khli namar yaw no dawai klung gila debdi klung ibdang terus nem la debdi sisen bar khabar sin dan bok bilap no hang tu phini imne ba ki bilor ki berit ki bapat ki don ki baniro dengan try ba wat igirang bar kin di itu dawai kin yo bandi tu bilor kan pos kuwi ke bentapan de kai ga ba nak liang jungi ka seng ni pharu ka khubor sa sarkar ba yuna dawai di ban khang lut habor ko state jong ka megalia ba phide ben le ya ka inquiry ka babiang bat hadin jeng kuri sa pidipin pentip ba law dawai wibit nem wibiang bagin penonkam ban ai si ba namar kum bolong hadu menta yow ne dawai ngisuan maneru nakaliang jong office jong di metro district medical health officer kim sim don jingtip sapang kata di hadin menta singi biun komplain jadi ka fast complain wat di metro diong jadi fast complain menta ka singi ndai jupha ya report ka test sya ka sarkar ba ki dawai ki babiet ki babiang ki balong ki bomlong ki jupha andre yang jinglap mutasi nang lap fas mutasi hene possible stalong po tengim dei bagi wan resmi long bangi keno ya possible stalong po and ki staff dong ka bodon hone possible stal andre ke jingwan jungi kalau bangi lap ikum pini ja niwan namar bayaw dawai bagi pimbiang ane ki wan rak nang ne possible stalong po na ka office ka di metro ka dei wan long bang supply jong government supply jong government ki dei bencim kya ya kan ya
kiwan ra dawai khatsan arpu sunduk laiku sopo sunduk kiwan ra hne kini kim tip u dawai ulong bumno ubobiang no bombiang ki kisei ki pniat bet ki adi benai spai ba ki ai bet nomor kini kim dojing tip ki pha do dawai bosniu kini ki ai bet nomor kim tip kim peteng spear den andre ka government lang ba supplier ng government lane ka company ke ba kini ben sim kia ba kim de ben ai de ki dawai ki batan tang bagi de ki ba ai lane ki bahap sam e sai ki ba kane ka kurwo nak liang kaseng sa ka sarkar jila wat di health minister ba gide bucim kamar dore kane namar kane ka di kamya im jong pai ba hadin ba i district medical health officer ilong ba inpa manta ya kane sapo goti ba inpa pit bnya yang kan simpor lagi si benai rumai bat hadin yang si benai ngin sawan yang mentundu ya district medical health officer inwat jintip ba ibit nam ibit dawai ban perlu kampai ba